kubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Khon Hanyo National Awakening Movement Knam Lengba Vice President Jongka uba Thomas Pasa ulaong baka seng heki benai ki baladep kalalet bandawa bat bu de jingtho hakmat ka sarkar MDA barim halor ka jingdawa badai ban pendu no ye ka personal interview ha ka bayadai bat ka jingtep kam ha ka group B group C bat group D uba Thomas ulaong baka sarkar pedeng ha ka khan reu tarik ubnai naiwing arajar khatsan kala penmi ye ka jingpen bena ban pendu no ya ki personal interview ha ka group B group C bat group D ha ka shitarik ubnai kala lengkot Arhajar khatn reu kala weng ye ka personal interview barado arpulai tali ki jelna hapo kari kila weng ye ka personal interview ha ka group B group C but group D haba crunch kila pathai khubor menta ka sngi ka arpuwai tari unai leber Arhajar arpulai ha Shlong Press Club uba Thomas Pasa ubadai Vice President Jongka Khnam ulaong bagatai ka jingdawa ban pendo no ye ka personal interview kadai ban pendo no ye ka jingle shiliang khman ha kabaya day bat ka jing tap kam tap jam ha kitnat trikam jong ka sarkar ha galenti ka bamday shushu ka seng ka dawaru ba ka sarkar jilla kan wanra no da ka recruitment policy khnang ba ka rukam thung kam thung jam ha kitnat trikam sarkar kanam shimpor da kisnam ni wan tas ni press club ala arti kimat ko benungkong pina kalian ga jong ni hak ni ki benai ba da ka government ba ada ila dep ban ai da ka memorandum sha chief minister Konrad ke sama halor ka tu ka jingdawa ka jongi ba dei ban pendu no ya ka personal interview haka ba dei ba ka group B C bat D post ini ka dei kumpang ya i na kalian ka sarkar India nadu ka notification bukal apan mi haka khadu trik banai no ba zakatsan kila ada pendu ki personal interview haka B C bat D ka nokring mi ka lomba kanang ba ngin pendu no ya kam nepotizm kating tap kam tap jam hai kam sarkar hagalanti ba bakala hagalanti ba bombay kita ka banungkong ka baar pa de ba nakalian ka to notification jong government of India kila to sai kedal kini ki pelong ini ki personal interview banungkong ka pensop sop ikai ya ka port jong ki officers jong ki department of affairs nang ta pa de ka pensop ru ya pelaksa juga sarkar de hak beri begini hadin u arjat naru sitrik jenuri arjat khandri ke sarkar India kan aweng ya kata person interview berkunjuru arpulai ligi state hapo kari India berok di aweng lon de nak lenga jungi hatu kapol na aga jing thosha chief minister bangiru ngini ban but ikni ka senjam krang ba rukam thungkam jong ki hakikat sarkar repair kalong ka ba itanan ka ba nung sya silang ino ru kanang ba badi hop panyo ya kam kindu yo habari ba kani ka jui ila ongru ba ka state government ka jongi ka dei ka hansan busnem ila dong kam ya ka recruitment policy pi ka jinge ka nong ning bu nai ka samlangi ni kendo kila thap ya kam la pan mi advertisement la thap kam ka call letter ka ba hadin license dari kena samla jungi ki tem kemau syu menu itap ya kamu tinggi kwa ba ke sarkar Meghalaya kan wanra da ke recruitment policy kan wanra ke SOP kanang ba kandur ke time frame ke haba pikot mentak advertisement hadin hapo si benai piriban khot no ka ke test hapo si benai ar benai piriban declare ni result nang ta pada simultaneously ban appoint no ka kam hendai ni ba karukom ka ki policy jong sarkari hakba dei ba karukam tum jam ini kam sarkar go perfer kalong thamola kalong ka bombay bat ka bayalam bakala kini ki artli ki mat ki ba nakale ga jongi ngila tho teng saka sarkar jilla ga jongi ban ngila community ba nakale CM kin ai garo ka sign la ni ka city la ni ka juwa haba dei ka to jingdawa ga jongi rei ni tup sai krar ba kino ki jing tho ki bangi pha sarkar ni teng ni siap teng ni waktu ki boleh nampuru kita kicing tho teknik kita kimat ki bakta ndai ni ndai kadeka of public importance kadeka jinon kam yang patba te ni community pada lembak badang yat mentak ni ka assembly session ga jongi ba mi kwa ba kandon ga jinga tai kini kimat ki kongsan ba ki bakta ya kalau itu kisah melagi jongi
hap jong ka sarkar jilla ya ka state reservation policy ha ka academic reservation tingong ngindapit tan rai ba ka state reservation policy ka kana Spanya po ar ka klem keren hang nuru ya ka academic reservation but kumbagilam kibun ba kini ki seat bandit puli nakikota jong sa kisap ilo kibun ba sa kidon kini ki RTI bingi file arja khatla khatsan kidon kini ki kolom kiba students name of students who have not completed kibon kiba klam lecturer kira ayo kota ki klam pendam kira ayo kota boro ki klam pendam te kani ka jing bomla jo kini ki khana puli ban pendam kadai ba sarkar jela kale ikane ka jing ai ba kerpang klam da simkia ba ya ka merit base jong ki khana puli dan nak lihat kejunging so thomolaru fi binakran ka state reservation policy nya biasa ka artikel khandre jo constitution jo India ada ka academic reservation ka is ka artikel sa khandre jara kini artikel kimia habil kimri kijo kiwan na ka jong na la kijong ki artikel ba constitution dan nak lihat kejunging ni ong ba dang sian ni ba po negeri mu kami ka bagan yo on puli kini kena samla ke jongi Henry kito ki boyo ka percentage ka bahe kimyo la to si kito ki bare kiyo na ta kadau kimla ban complete leban pendek ko jong pule ko mun ka suwes kai ya ka kota dan ka leng jongi kani kare ko ini kimat ki ba don kamba but ni kmilenti ba na ka leng ka kinomi kimat ki jongi ka sarkar ka jongi kinsim kya kani na ka leng jongi nang ni kaman ngin ai awareness ba lamba ki jingtho ki jongi ki leaflet ki jongi se kaleng ki college ki school ki shnong ki thau ban pun so thu yo pai ba ya kini ki mat ki bakta ba normal lada kum ka jelahi ngile mat la ya kini ki mat ki ba kham kong san te kalawai ji kun samla jongi kan long badum te kum ba ki jong hi boro ki samla ki bulun jong ka jela te memla ban pentikna ba kita ki dong ki long ki bakhlan te ni something badong yo kalau jong ka jala ka jong iru kan long baturan ya kane ka jing thok ni la ai na du bnai October ma sha ka so ka jala but habangi ai so CM ni ngai da jing thok ni ai bat kitu ki notification jong ka government of India ru ban pensisa ban pensuk ya ka so ka jong i ba halon kitu ki nomre ba wanra ya kane ka jo ru kam thungkam ha ba ko si ka jong i andai ni ba ka kamdon ka sim khiar dengan sarkar te ni kerban ni community ba le si menta kadang ya ba lada la kon long kini ki mat kin long ki we ni ki mat ki bangin ni kerana po 0 hours mat kini ko amna ki of public importance kini ki personal issue chong juno ki public importance ke ka 0 hours ka ila ya kino mi khmat ki jong bagin ra ya kini ki man bagin ya tai ko assembly te ni community ko ba bai Nidon kasi janjiya garo ma ti ai tu bayo ka maximum percentage kinyo kana ban nup sabai pi nong pi ka kai ka benta jo ka constitution ka ba ai bo the state government ban wanra ya kini ki kota how ka puli puti jadi article 7 re ka bo ong bai promotion of educational and economic interest of scheduled caste scheduled tribe and other weaker section. The state shall promote with special care the educational and economic interests of the weaker section of the people. Lamba kan ka article te habang di banya ko state namar ki vacancies ki nomi thaki level pulik kumka veterinary doctor engineer doctor ki seats ki lampher dan ki ba ngiyo sahusi dan ngiyo lai husi la ka jong financial year te nakalian ka jongi lada kas kajela ka jongi ka state government ka jongi kasdang ban let ka merit base claim artatin kinsami ki klor ki nakajela ka jongi ki bala ban kit ban ba ya ka kya ka shon jong ka state hi bro hoy te kani kan ka jingmoto ka state umdai ya no